Te khublei shibun paralok na ka por sha ka por ba phi la kyrshan ïa nga. Te mynta nga don hangne hapoh dukan khap shñiuh salon mo, Julie Salon. Phi lah ban contact ïa une u number ba la buh hangto harum. Te ka dei ka sien kaba nyngkong ba la plie ïa kane ka dukan, bad ka dei ka sien kaba nyngkong hi ruh ba kine arngut ki la buh ïa kane ka dukan khap shñiuh. Te hangne phi ïohi kumba i bah i la ai khap shñiuh, namar i ong ba ka dei ka sien kaba nyngkong ba plie kane dukan, te i ong ba i ai don bok ban kit bok kit riang ïa kine sia arngut. Ka dukan ba la buh da i Bah Shemporlang Syngkli bad i Bah Joyfully Syngkli. Te ka dei ka sien bad ka dei ka sngi kaba nyngkong ba la plie ïa kane ka dukan. Te paidbah baroh, lada phi kwah ban ïa khap te phi lah ban leit bad phi lah ban contact ha kine ki number kumba la buh harum. Te ka dor ka long tang 50 tyngka. Te khublei shibun kumba phi la kyrshan na ka por sha ka por. Ngin sa ïashem pat.